Kasingi ke ba arspa arpulai ha ka teng ba ku mensim ku amen ku tra jisu pensle engi do mensim ku jumi kitab sing pen pau kal nong ko bakhat a di la pau sakadak bakhra ha beneng ka we ka thai ka bakup da kasingi ka don ubnai ki kijat jungka balol ka khle jungka ka pang singat khat ar klur namar ba khapun khun kala lenyar jam ba kasukha di la pau sakawe par kadak kasih beneng uyak jokor ba he usaw kum kading dan nyau klik berseporeng halor ki klik jung u la dan nyau teli ki pangsngat da utrong jung u la sare ka sibenta na kalai benta jung ki klor na sahid beneng bola pno arsut iki sya ka perthai wiak jokor ula yang hakmat kata ka kentai ka balajan khakun ban yo bamdu yo ikun jongka anda kalakha ukun sendrang ban sensyari ki jat ben riu baro da uding do nar ya ukun jongka larong no sya ublei ba sya ka khet jung u kata kan thai kala phat seri kenja saka jaka ba ublei lapan krek kerpang na benta jungka nama la rikhop ya ka si hajar arpo arspa henry po singi nangta la khitik ka thama ha beneng Mikael bat ki angal jung u kilai le thma persya ya yak jakor bat ki angal jung u kilai le ting e henry kila sya rem bat kila du ela ka jaka ha beneng ya uyak jakor bakrau usen kulong ya ubalakot uksud usoitan ubasyukor ya kepertai baro la syok no arsut sya kepertai lembat ke angel jung u ti ngalai osngau ya kasur bajam ha beneng ke baong la poi menta ka jing pen em ka bor ka hima ublei jungi bar ka bor sen syar jung balas le jung u nabala syok no arsut ya no mudui ki para jungi ubamit sngi uyai mudui ya ki hakmat ublei jungi maki kila job ya uda ka snam ukulang brat pada ka tien jong ka saki jong ki namar wat hakmat ka jing yap kim sim na nyau kor ya la ka jing em kumta tu syat kemen pi ki beneng bat pi ki basong hangta henry kodit ifi ko kendo koduriau naba usim naba uksut lawan hiar salor jong pi ka jing bitar sla jong u kala palat liam namar ustip ba udan stang kendiat por haba uyak jakor ulayu i bala shop yu arsut sa kapertai ula be sni ya ka kentai ka bala kha ukun senrang henry ya kata ka kentai la ai kitab niang jong upukni bakrau bahkan her shala ka jaka hari kenja hakaba henry kop ya ka lais nem siteng jengai na uta ubsen pat ula pri ka umba umsan nala ka sentur nadien kata ka kentai ban rong no ya ka kendau kelawan ya rap ya ka kentai kala angela ka sentur ba kala ngut no ya ka umba ka ba ubsen ula penmi na ka sentur jung u da ka jing bitar ba kala lai ubsen ula le thamai ki kun ki ti jongka ki barang sa ya ki tu ki bala rakhi ya ki hukum ublei bat ki basaki ya ujisu ula apsia harut ka duriau ti kelnong bakhat lai ting ngalai i awai umrat khla ubami na ka duriau ula don shotli ki reng bat nyotli ki bat nyotli ki khle halor ki reng jong u la don shotli ki pangsingiat ba halor ki khle jong u la don ki keteng kren ben blei ki keteng ben blei utama klau bangalayu i uyasriem ya ola basa henry ki kijat kum ka dingiem ka sentur jong u kum using uyak jokor ula ahe u ka bor ila ka khat bat ka bor sin syaru ngalayu i ba ka wei ni ki khle jong uta umrat klau ka i kum balamong tangba kan ni ke jingmong kalakot ka parthai barok ka wei kala bud ya umrat klau da ka jing sngau khla ki breu ki la yamani ya uyak jokor namar ba ula ai ka bor sin syara uta umrat klau kini kila maniru ya umrat klau ba kila ong manu ba kum umrat klau ban wan ya le persya ya u ha uta umrat klau la ai ka sentur ban kren hangamei ba ban kren ben belai henry ka bor ba la ayo ka ni tang sau pho bana sau pho ar banai ula sedang ban kren ben persya ya belai dak wa ben sang ya ka keteng jung u ba ya ka temple jung u kata kamut ya ki basyong basa benai ya uta murat klau la sya benele thma persya ki brio jong blei ban thom ki la ai bor yu halor ki jat ben rio bat ki pat ben rio baro halor ki tin ki thli bat ki hima baro ya uni murat klau ki mani baro ki tu basyong ka perthai ki bamdan kerteng bala tho mendang long ka perthai ha kitab jong ki ba im ka ba bat ukun lang berat bala sya penyap tikat ubadon ki skor tu unsya skor ya kini ki tin lada lamang yano ban long merau unlet chong merau lada lamang yano ban sya penyap da kawai lam unsya penyap hangni kapau ka jinge sya satar bat ka jinge jong ki rukut ti ngalai isa uwai pat umrat klau
ubawan mi nak kendau udan arteli kireng lakum ulang berat henry ulah keren kum uyak jekor ulah pendan kam ya ka bor cung umrat klau baningkong kenang ba kapertai ba ki brieu ba ro ki ba song haka kindup ya mani ya u merat klau baningkong ubala kot na ka jengmong ka bajul ulah le ki kam phala ki ba klau ulah wat ban penwan da ka ding na beneng sya ka kendau kat ba ki brieu ki supet na ka dau jung ki kam phala ba ulah la sya ya u ban le da ka bor cung merat klau baningkong ulah ya lambak lai ki brieu ki ba song ka pertai dak bai thu eki ban thao ko dur blei ban ai buram me utu merat klau bala mensau dak awai lam henre udang im nang ta la sya yo merat klau ba ar ban ai jing im ya ko dur cu merat klau hadu ba kata ka dur kada yo ka bol ban keren ba peniap ya unu ubam tre ban mani ya ka la pen bor eki brio baro red ber klau rispa berduk merau bat balai luat ban syak shon ya ka syap jong u ha ka ketika man ni ka selamat jong ki na lor kata syak ya unu brio ban thiet ne ban di ai lem da ki tho la tho dak ya u shwa da ka keteng jong ta mra klau la ne da u dak jing khen u badai ka keteng jong u katu ka ni ka jing start don kam hang ni da ka jing sian buit da ka buit sian diat unu ula ban khen ya u dak jing khen jong uta amrat klau namar ulong udak ubakdo ya uwe ubriu udak jingkain jong uta ubriu ulong henriu spa henriu po henriu alandong ka bakhat sao tingala yu i ka jing ipau junga ya ukun ang brot ubayeng halor ulum sion baladon ringkat ba u shispa sao po hajar ngut ki baladon ka keteng jong u bat ya ka keteng ukpa jong u balatho a ki selang mat jong ki ngalai yo sngo yo ka sur na beneng ka basadi ma ka jing kerhu ki umba ni ya ka jing tiet perthat ka bajam kata ka jing sawa bangalai yo sngo kala longkum ka sur jong ki nang tem do tara ki batem mela ki do tara ki la yarwai ka jing ruai buthmai khmat ka khet hakmat ki saw jing tha ba embat ki temen kisan ya kani ka jing ruai omdan ban nang lai tangki shispa saw ko hajar ngut ya ki bala shispa na ka pertai ki long ki bri ki ba omshan pen tebet omshan pen bet tingit yala dia bat ki kentai ki long ki soti bat ki bot ya ukun lang brot kat sabak ulai kilasi ya kila shispa kum ki so ningkong jong ukun bun riu na ka benta ublai ba ukun lang brot hakir meang sentur jing ki omlap jing sikor da shisha ki long ki baklam chobria tinggal isa uwei par u angel ubahir sha shiteng beneng unong ra aku bore ka gospel bam jukut ha ka pertai baro haki hima ba ki jat ben riu baro bat haki tien ki thlik ki pat ben riu baro ula krenda ka sur bajam tu buram me ublai ba to aina me u namar ula poi ka por ba unshong bisa tu mani unong thau ka beneng ba ka khandau ya unong thau ko riau ba ki umpo liu sa uwei par u angel ula buat ula perta lakelon ka babilon bakrau kabala pendik ikiri baro da kawan bi jong ka jing aurea jong ka wangal balai ula buat iki weipat ba ula pertada ka sebajam lada unu mani umrat khalau ne ka dur jong u lani usya ba anshan ka syap jong ka selang mat ne ka ti jong u uru unsadi ya kawan jong ka jing bitar ublai ya kabala the klem da kle ha ka khuri jong ka bijing bitar jong u an saja ya u hau kendok ba me ding hakmat ki angal ba khu ba hakmat ukhun am brat ba kata dem jong ka jing kodet jong ki kan ki junam la junam an am don jing aram miet bat singi ya ki tu ki ba mani amara klau ne ka dur jong u lani ya ki ba pdiang ya ka sha ha jong ka kerteng jong u hang ni ka pau ko jing sha satar jong ki khu ki barakhe ka hukum ublai bat ki babat ya ka jinget ha jisu ngalai osngau sa ka we ka sur ha beneng ka ba ong tho ekani sup kinong yap ki bayap ha utrai umensi mulapun buat ha ot kin sa shem jinga thai na ki jing trace tom jong ki namar ki kamba bahal jong ki buat eki ti kat bang adang pe lapa uwei lo bali ba halor utal o la shong uwei ba ikum ukun ubril upong ka pang sngat ksiar halor ka kle jong u bat ubat karashi banap ha ka ti jong u sa uwei bat wangal ulami na ka temple ba da ka sur ka bajam ula perta sha uta ba shong halor ulo to saya la karashi ba to on naba ka por ban ot kala poi ka jingjot jong ka khandau kala i ba ka jing ot jong ka khandau kala i ba kumta uta ba shong halor ulo la talanya la karashi halor ka khandau borok ka wei
balalum ya ka jing ot jong ka khandau ti na ka temple habeneng lawan mi uwei pat wangal ma uru ubat karasi ka banab sa uwei pat wangal ubat dipek ya ka ding ha keduan jing ubi ulah pertada ka sur ka bajam ya uta wangal babat ya karasi ka banab Tependon kam ya karasi jong pi ka banab batulum ya kisok kriep na ki ding wan jong ka khandau namar ki terjup kila i kumta wangal ulah talanya la karasi halor ka khandau ba ulah lum ya kisok kriep jong ka khandau ulah berat eki ha ka kor terlihat bakrau jong ka jing pitar ublei ya kisok wan la yu ha ka kor terlihat sabar kunong ba bar ka jing sles nam ka bami nam ta kala jrong lais pa kilometer bar ka jeliu la jan ar mitar kalau nong ka bakhatsan ngalayo I hapneng sakawai bar kadak ka bakrau bar ka ba ipeng nyau ngur ki angal ki abat nyau teli ki khlam ki bakhat do ki ban selot ya ka jing bitar ublei ti hang ta ngalayo I ka ka bakum ka do duriau yet balak le lang bar ka ding halor ka duriau yet la yang gitu ki bala job ya umra klab ya ka dur jung u bar ya tu dak jing khen ubadai ka keteng jong u kilabat ikidui tara ba pendan kam haba mani ya ublei bat kila ruai ka jing ruai Moses usyakri ublei bat ya ka jing ruai jong uku lang brot ki ba kudon bor bat ki ba phla ki kam jumi ku blei budon bor ku blei kedrat budon bor tam ki ba hok bat ki ba shisha ki lenti jong mi ku sim ki jat ben riu manu banut ban ai buram ya mi manu banut ban om ai buram ya mi ne ban om ai na ma ka keteng jong mi ku trai na ma tang ma mi marwei uba khuj baro ki jat ben riu kinwan bat kin mani hakmat jong mi Yaki kam basan bor jong mi layo isai kidan. Hadin kani ngalayo isa kani ka waipan ka temple beneng ka balalong ka yeng jan jong ka sakhi lapli. Bat ka naka lami nyungut ki angel ki babat nyau teli ki klam kita ki angel ki lariam da kalinan bali syat. Uwei pa uwei udan hakasengka jong upan po bada kaksian. Uwei ni kisau jong tau ba ula ai haki nyau angel nyau teli ki jimpiang kesial kibar dap da ka jing bitar ublei uba im junam la junam nang ta ka temple kala dap da ka tedam ka balami na ka buram ka borba jung ublei hadu ba om dan bala ban rung haka haka kat ba ki nyau klam jong ki angel kim pat kot ka ktien jong utrai ngi sungu ya ublei Mentaruk nila puli baru saw dekat kelenong bakhat ar khat lai khat saw khat san kelenong bakhat ar ka sedang lagi kimau ka beteng ya kelenong bakhat wei ka baong lapli ka tempul jong bleh beneng balai ia ka senduk ka jutang nang tada kelenong bakhat ar ngi ia ka dak ka sin jong ka wei ka riu kan thei ka badan ka bakup da ka sngi ka badan ubnai ki kejat jong ka bahalor ka khli jong ka pang snget khat ar kluar ba tani ka kan thei ka ut namar balai ka pun khuon ba kladai ka po na bentar jong ka bakan kha bat don pada sawi yak jokor pada uba ap ban yo ba mi ukhuon jong ka andala kha ndai ha bala kha la rong no yo ni ukhuon sha ublei manu kani ka kan thei ka baning kong e ka tho ya ki pat jong ublei klampep Henry hakajing batai lani hakajing le burom jungi kum ki Kristen Katolik kani ka kan thei hoat ka tho ya ki pat jong ublei ko jutang barim ka tho ki pat jong ublei ya ka balang ha ka jutang bathamai ba ka tho ru ya ka Maria Tisati ka bari ka kemi jong ka balang ka ba kemi jong ka balang ka kemi ru jong ukhun uban sensiare ka perthei borok ka wei bat ka dei ru ka kemi jong i wei pe wei bat ha ka wei ka singi ngin sayo e ka burom ka ba ublei upun kre na ka banta jungi iwei pe wei ki khun jongka na ta ka daw ya ka ni ka dak ka sien ngimla ban ong ba ka dei be tang ka wei henry hoi ka tho na ka banta ki pa jung ublei na do ko jutang barim ka pa jung ublei ka jutang ba thamai ki ba ka balang ka bamut ka ba kha pedeng ka jing jinjar ka jing yale persya jong ka bol jong ka jing dum uyak jokor bat kumta terten bat ka thoru sha ka jing long jong ka Maria ka jing long jong ka Maria ka bari ka kemi jong u iem ban sensyar don bor ha ka perthei barok ka wei bat ha ot ya u Jisu la simru sabneng bat ka buram ba ka Maria kala yo pediang ka kum ka jing hikai jong ka balang ba ong la simno e ka Maria thei seti sabneng ka nir ka de ka buram bala pen kre yangi iwei pe wei ya ka balang he barok ka wei lapan kre ya kani ka buram lapan kre ya kani ka buram bat mangi iwei pe wei kum ka balang bat mangi iwei pe wei simet ngin sayo pediang ya kani ka buram kembak ka Maria kalau yo pediang mangi iwei pe wei ru
ngin sayok priang yang kani kaburam badan ringkat bar ublay habneng ha kaburam jung hadien kani namar ba uyak jokor uklam yo ya ukhun uklam la pendu extender jong blay uklam la penjot ek balang ka ek bale menta ulale thma ba kipat jong blay u angal Mikael ulale thma persya bala shop no yo soitan ya uni usen kulong uta usen kulong ka pamut usoitan usen kulong ubala ya lam ya ka perthai sya ka jing bakala ubala pensoi ya ka ubala pensoi ya ka perthai ban lek sya ka jing bakala la shop no arsut ba uni usoitan ka wai ka kateng ju ka dei he is the accuser ka dukhat ba shpau udi undong mudui jungki para jungi ya undong mudui ubamiet ba singi uyang khmat jung ublei jungi ban mudui ya ki para jungi ban bunwi yang iwe pewe kani ka ka sekam jong usut upun shoy ni kong ingi ban hap ka pop andang ila hap ka pop ma uhi unsa mudui persya ingi hakmat jong ublei namar bale ublei ulong ba isin ai ho ba ublei ru ulong uba hok ublei ulong ba isin ai ba ublei ru ulong uba hok hadin ba usoitan umla ban yale ya angel ya Mikael ukakwa ban penjat pada saya ka ya kani kariu kan thai hendrei la ai haka ya ka bor jong ublei ka bor jong angel ka bor jong pukni ki thamyang jong pukni ban phet bar haba umni yak jokor upni ya kani ka saw ka khendau kala yang ba kala yarap ya kani kariu kan thai ba kala syong hari kenja ka thau barobor ya ka jaka ka jong jing pen kre ka jaka jong ka jing ri jong kipat jong ublei bar pen kre nak benta ka bakham kraw ka badon hakmat jongki kali kinja ka thoru ya ka jaka ba kiri tengen na ke jingale jong ka perthai menta kal nong bakhat lai ka sedang ka jing iya we umrat khlau ubami na ka duriau kani ka description jong ni umrat khlau phila ban nujor ba ka ka jing batai hapo ka kitab Daniel kal nong ka bahnyo uni umrat khlau ba mi na ka duriau namar bale uyak jokor uklam job takada upun mi uni umrat khlau uni umrat khlau ulami bar ulah persyang banyele persya ya ka perthai ban le ben ki pat jong blai ban ki pat jong ka balang nang tada hadin ba uni umrat khlau layap lami sa wei ba de umrat khlau ru uni umrat khlau ru dukhat bakhat wei uni umrat khlau ru ula ai burom ya uni umrat khlau baningkong wei ni umrat khlau ha dukhat bakhat phra ko ong don kam jing start khendiat da jing sian boi phila ban tip ya ka teng jong ni umrat khlau ka thau yo wei number 666 ni set bana bhai uni number 666 but ngi I haki film haki ek bar khoi ki jing tho ki jing hikai spang uni number 666 dei mano uni number 666 kumbat kumta ter ka kanong ba ka ba mi ba uni umrat khlau yang kanong ba uni umrat khlau yang ka dei kanong ba room ha ka tu ka por ka room jong ki gentle ha ka tu ka por namar bele kanong ba room ha ba don upat sha bar upat sha ba le ben bhaya ka balang leni ya khap ya ki pat rugat jong ka balang udei Nero balarangi kenya ka keteng jong uni number larangi kenya ka keteng jong uni number larapi kenya ka Greek kapa ka keteng jong kapoi ndrus pa ndru phunriu ka dei ka yang na menta Kaisar Nero bat ka Greek haka Hebrew kentin Hebrew kalong Kaisar Nero kami ndrus pa ndru phunriu nang tare do kidan bade ki jing tho Latin ka to ni kita liki manuskrip alane kita ki jing tho ya ka Bible haka kentin Latin ya haka jaka ban tho andres pa andru penriu ki tho andres pa khat nriu kani gadi ka Latin form lani ka haka Latin kala kenya kani ka kerteng jong Kaisar Nero kami andres pa khat nriu nang tada la da pikan mau ya ka jingmut jong ki number haka jing tho bakhut number nriu tho na ka banta ka bangi ong imperfect number the number nyo de perfect number number nriu de imperfect number tho yo ubriu ro ubalong persya ya ublei ubriu ubalong baile persya ya ublei number of the beast ni ong barobor te ha ong lightly number ba live de perfect number ka bamut uni umrat khlau de perfectly imperfect perfect nama balai dan lightly ulong imperfect ka jing ka bamut ba ka jing sniu ka ba pura du ka dan hauni ka jing jot ka ba pura du ka dan na uni ba hauni kata ka jing mut jong uni number ndriu spa ndriu pendriu hadin kani pedeng yu I sepang ka jing ale jong kun lang brot ba ringkat ba kun hon jong
ki chispa sau hajar ngut kani kamde exact number handre ka thau ya ka ki pat jong blei ki bala sha pun khut bat ki bala em ki sha pun khut ba ki la em hadin kani ngi yu is pang ka jingkran sapang ka jing ot ya ka perthai ka jing sei so jong ka jing ot ani ka jing ot kala long ka ba sei kalau long ka paka ba kala poi menta ka por ban ot min sei e ki angel ki bara e karashi ban ot kini baru khoi ki thau ya ka jing bishar jong blei ba ka jing pen kre na lani kata ka jing pha jong blei yakini ki jing sitom lani yakini ki e baro ban pen kre ngi iwe pe wei ba lam lanti ngi iwe pe wei bangin kela ka bamut la dangi kela ka bamut ngin salat ya ka jing jor ngin yo ka jing em kitu ki bam kela ka bamut kin samat ha ka jing pen rem ba ha ba khat du akal nong ba khat san ngi yo i ya kanika ki klam ki ba khat du ki klam ki ba khat du bat ka jingero ya ublei ki klam ki ba khat du bat khot ka basan ko ongkum ni hadin kani ngalayu i sakani ka weipat ka temple beneng ka balong ka yingjan jong ka sakhi balapli balami nyongut ki angel ki bawa bat ya ki nyau teli ki klam ya ki nyongut ki angel ki babat ya ki nyau teli ki klam kilami na ka temple jong blei te kini baru khoi ki kedau ki thau ya ka jing bishar ya ka perthai barok away khamtam ya kitu gi bam ngai ha ya ka tien ka chong blei bat khamtam kitu gi baile persha ban pen pulom ya ka sandur ka chong blei ha ka ba khadu ublei unsa pen trekam ke barok khoi wat na kata ka jing yale persha jong kita ki brio gi bam manru ublei un pen i ba ka sandur chong u kamla ban long ka ba pulom nang tare uniru bat uta umrat khlau ba mi hadin u thoru ya wei u domitian sa wei pada u patsha ba mi hadin jong neheru balom thik muneru ka jing snie ba ka jing sarkai baro tari mar khlau ba ar bang yu i hakani ka kitab jing pen pa enero yo Jesus Christ junam na junam amen ba bneng to ai ba ka jing ngai ka mela ai ngi ha ku jong ni Jesus Christ u men jungi ba ka ding jong ka jing ai ka bala pen raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kerman bala ka khu na menta ka jing wan ka hima jungi to ai ba ka jing ai jombi kan pen kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kalai kolong brio man brio na shapo ba ya ka jing tha baro a ka jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jombi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kerman ya ka jing thrang na menta ki spa beneng to ai ba kani ka jing ai kan pen sapriang ka jing kmen ba ka jing sok jong nong pen em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono utam jisu to sin ai kumariang rap jungi kristan to doai na menta jungi